Ya roi troi ngai ngui uble ni por bangi la wan biang shapi sai sien ting magani khubor bangi camp ai ka por phi ban sha skor ya kuble phi baro ak ting mathiang tang ka jong tra jisu blong nong pin jong ha jong phi ktin ka jong ble ka bong kwa wan pule bat banya sami phi ni ka sngi kan long na ka sti ka ba ar ka jong pol show timothy ka nong ka baning kong rat khot ka banyo ka ktin ka jong ble ko ong kum ni Namar ublay shimla ay hangi ka minsim ka jing shep tieng Henry ka jong ko bor bat ka jong iet bat ka jing le adkar Kaktian ka jong blay ka kran ne ka ong ba ublay shimla ay ka minsim ka jing shep tieng Bat ka ka ba ko habang ipi haga ni gisgi kum ki samla bat barok ki pet ini ku bor Hon ha ka jing anti jing kum ki bril ngidon ka jing shep tieng Henry pat kan mau ka ni ka way ba ka jing shep tieng hi kam juan na ublay Kajing sngot tieng kam juan no blay. Hoat ha kajing anti teng ngi sngot tieng ma ngi shep tieng ya ka lawai ke ka banja ngi shep tieng ya kajing ma ngi shep tieng yo bangi ha kajing pensyoy ngi dan sipun kajing shep tieng. Bat kita baro aku abon ong hipi kim wan na ublay. Naman na ublay kam juan kam mensiam shep tieng. Henry na ublay barbor kawan kam mensiam kajing shlur ka bor. Bat ko mga kwa ban ong ipi ni si kum ki khon samla ngidon be kajing shep tieng kajing Henry kan mau ko ni ko way bawa num ai lahat bat kajing shep tieng kajang pi kan telap yang ai pi namar habala shep tieng ngi jule ki babakla namar habang ngi shep tieng teng kawan kata kajing no man sim kajing ha ka bang ngi do jing shania habang ngi shep tieng ki wan kapelong sibun ki bam sotnat habang ngi shep tieng kapelong ru ya kabangin ngimla ban shania wat ya ublay ru namar bangi shep tieng Henry ka ibong kwa ang pi kalong bakum ki khun ki jong blay ngimde ban shep tieng Henry ngi ban bu ka jing kermen ka jing ha ublay namar kamen sim shep tieng kam juan na ublay ai kamen sim shlur kamen sim ka badap ta ka bor kamen sim ka badap ta ka jing shania ya ublay bat akwa ban puliru ani ga por na po Isaya kalnong ka ba southway ka dekhat kaba shipho ka ktien ka jong blay ka ong kumne bat kaba sutnat hakaba kan ktien ka jong blay ka kran ya kani ka juhi ka ktien ka jong blay ka ong kumne southway de khat kaba shipho ka ong kumne wat shap tieng me naman ngalong ringkat ban me wat ngoma naman ngalong ublay jong me ngan penshat bor ye me hot ngan yarap ye me hot ngan kershan ye me de ka kti ka man ka hok changa ka ktien ka jong blay ka ba de wat shap tieng me namar ngalong ringkat ban me kum ki khun ki jong blay ngim du day ban shep tieng namar ladang ngi shep tieng ka pen I bangi ngim shania arayo blay ladang idon ka men sim shep tieng ngi shep tieng ya ka lawai ga jungi mok mo ai pi ngi shep tieng kumnungin bam ngendi ngi shep tieng ya ki babuon ki benta ga gm go jang pi ladang ngi shep tieng ngakwa ban ong pi kata kalong bang ngim bu re ka jing shania ka pura blay Henry pan ka tien ka jong blay kong ba kum ki khun ki jong blay ngimde ban shep tieng namar ba ublay ulong rengkat ban gi kan mau kum ne ko way ka jing ko jang pi kum ki samla kum ki long ki me ki long pa bat baru ba pe ine khubor ngam tip ka jing shep tieng ayu ko phidon menta ngam tip shep tieng ka ei menta na yang kwa ban ai pi ka ne ko way wat nom shep tieng shu don na pen jing pi shep tieng ye ki khun ki ti jong pi yo ba ki dakat han yang kwa ban ai pi ka ne ko way wat nom shep tieng shu Rele ka ni gawai kata kalong dua yaki shania how blay bo blay on down carry ki on pelat yaki na kinu ki jing sneo on pelat yaki na kinu ki jing pensai nagam ta janga jing pi ki samlaru teng wai pi chep ting ka lawai ngin kumno ka kam ka jam kumno ngan long hadin san stem hadin shi post nem ka engan le ngidan shi bon kita ki jing kuslai ki jing chep ting ma shep tieng kumno ngan bam kumno ngan trail kumno ladang amyo ka kam ka jam kai ka ban jaya nga kita baru ki jing shep tieng hot ya ka jong brio ki juan kita no yang kwa ban pen kan ma hi pi ngi bangim dei ban long kom ta ngiden ka man bo ya ka jing shania ka jing how blay namala dang ngi shep tieng ka moi pi la dang ngi shep tieng ka pen I bangim shania ra how blay ka daw blay ang akhlam ay pi ka man sim shep tieng
na ublay kam juan kam sim shep tiang berbor ka day no setan ban persyang ban pen shep tiang epi persyang ban pen tiang epi persyang ban pen sir epi persyang ye pi ban penduk jing kerman persyang ye pi ba pen penduk jing shania ublay kitu baru gigi but thap jong setan ban pen kelon ye pi ban pen klot ye pi ka bagan jaman sim andai ke ga kwang pi ni ga si kalong ba shania ublay ba wat shep tiang ya ke baro wanum shep tiang Henry kan mau kan ikaway pat shania how blay bo ka jing kan man how blay but sakaway khot Bible ka bangin pulian ne por na po ka jing roi sam ka ba san pun riu ka de khot ka balai ka ktien ka jong blay ka ong ya kini ki kentien ha ka por banga shep tiang ngan shania hami ya roi troi ka ktien ka jong blay ni nongai sam ang hakapor ka banga shep tiang an shania outrai lara pidon ka jing shep tiang yo kumnu ha ka jing em ka jani pi hakum ka ni ka por ha ka kum ka ni ka jing em ka jani pi ni don ni ka jing shep tiang ki samla bat barok ki bapet yo kumnu ngi don ka jing shep tiang tungin long kumni nong roi sam ong no wang habanga shep tiang nga shania outrai yo baka don ka jing shep tiang han roi ha preng ka jing shep tiang ka jong pi wat num do jing kerman han roi shania ha oblay but oblay un pen kalai ka jing shep tiang ka jong pi shaka jing shlur but shaka jing dap ka por haba pi shep tiang kan mau ni way shania ha utrai wan num ailat ba ka jing shep tiang pi kan telap yang ai pi namar ko mo ai pi aba ka jing shep tiang ka telap yang ai pi ngi kelon ngi hap ngi telot no akama kan jaman siem ngim nang shu ban duai ngim nang shu ban play Bible ngim nang shu ra ban wan sing ka jong blay ban wan sha jan jong blay namar blay ka dap ka don hu ka jing shep tiang and we hapor ka bang idon ka jing shep tiang to ngin nang ngi way shania ha oblay haki ke baro shania oblay sakwe ko Bible na ka jing roi sami ka balai pusau ka de khat ka basau ka ktien ka jong blay ko ne ngalawat yo utrai bat ula phai ktien yang bat ula plat yang na ka jing shep tiang jong baro ya ro utrai ngalawat yo utrai bat habang ngalawat yo utrai ula plat yang na ka jing shep tiang baro ya ro utrai kata kalong ka ktien ka jong blay ka basut nat ba haba pi shep tiang wat yo utrai wat num jangai no utrai haba pi shep tiang wat nom jangan utrai Henry wat ek khmat ka jung haba pi shep tiang wat ya utrai shania utrai kumbau ni nong roi sam ang habanga shep tiang nga wat ya utrai bat habanga wat utrai ula plat yang na kata ka jing shep tiang ya ro utrai bat ha ka ni si ke mong kwang pi da pi shep tiang wat ya utrai kumai pi dan sibun ka jing shep tiang ma haba ong ka jing shep tiang kamu kidon ki bun kita ka jing shep tiang ka jong ai pi bat ha kita ka jing shep tiang baro tongin nang ban pa shu blay bat ban wat ya ka khmat ka jong blay wat ya khmat ka jong blay shania au blay ublay un plat yang ai pi ublay shim ai ka men sim shep tiang ha ka donut ka jong pi re ublay ai ka men sim ka bor ka jing shilor bat ka way pangidon kam ban tip ka way ka long ba ngidon kam pat ban shep tiang ya ublay namak ting ka jong blay proverb no men kon khap anyo ko ong ba kajing shep tiang utrai kalong kajing stang jong kajing start ban shep tiang utrai kalong ka badon kam andai ban shep tiang pat ya kalawai ban shep tiang kita kijing ya lenti kijungi ban shep tiang ya ki baro anoi pi kata ka mon no blai kata ka de kajing penduk mensim kajing pen shep tiang na u setan andai na u blai kon ka mensim shlur pi so shlur ya kalawai pi smo shlur ya kalawai ban ong em kalawai ka jong kalong kalawai ka pernah ka kam ka jong akan biang kajing puli putih jong akan biang ki khon ki ti ki jong kinong ki khon ki ti ki batip sngi bat kum ta tar kata ka di ka jing shlur bat kata ka donut ka badap da ka bor bat phim shep tiang shu namar ba ka jing shep tiang hi kamwan na ublay kawan na kita ki bor jing dong ki persang ban pentlot yang ai pi ne ke bang kwa ang pi kalong ba kan shep tiang utrai kalong bon kam ne ban shep tiang pat ya ka jing ya nanti kata no pi ka de ka jing ka but thap jong setan ta ka kumi kun ka jong blay tungin nang ban shania ha ublay bat ska benta ka ba ar ka jing ka jong blay kom ne nakatuka city ka jong Timothy ka timni kom ne Henry ka jong ka bor pinam hang ne ting jong blay ka kranshai ka mensim ka bon no blay ka di ka bor ya ro utrai pikwa ban long ki brui ki badap da ka bor pihak ban duai pihak ban pelut ka bor ban shong ki jat ki jong trai su ban dap da ka bor phim shep tiang shu an ri pishlur mo pisngo shlur pidap da ka bor kan mau habo ublay ula jet yo Joshua hadian jong Moses ublay I men sim yo Joshua ang ba memdei ban tiang memdei ban khau ek midin kam long ba shlur namar ngangan loreng kat ban me ublay ong kom ta Joshua kumi kun ki jong bling don kam long ki ba shlur ki ba dap da ka bor ki bam shep tiang kalawai shep tiang ki bro ni ki ba dap da ka bor ka jong ublay
mo ka bor ha ka ba kanjam sim ka jing khlan ne ka ba kanjam sim ka bor ka ba dap de ka bor ba ka jong blai ka bor ka ba phila panyale persha ki bor jing dum ka bor ba phila panyale persha wat ka min sim shep tiang ru ro itrai piran kami ka bor panyale persha ka min sim shep tiang ma ki min sim shep tiang kin one bet han re ha ba phidap da ka bor ka jong blai anoi pi kita ki min sim shep tiang kin num la pan pen klot yang ai pi ta rong giron kam man don ye ka bor ka jong blai ban dap da ka bor ka jong blai mo akan mau ne keting ke jong blai Ephesus ko nong hun riu dekat baspo jom no kong bagi dan kamalong ki baklan dan kamalong ki baklan bat ki badap da ka bor ke jong blai ke jing klan ka bor ke jong blai ngin si puli kan long ka ba sutrat adangi puli ya kan Bible na pa Ephesus kan long ka ban riu dekat ka baspo ka ba sutrat hani ka keting ke jong blai ngan puli kum bakalong ko ngomni ha ka ba wai no to long ki baklan ha utrai bat ha ka bor ke jing klan jong long ki ba klan hau trai ba ha ka bor ka jing klan jong ka tarik ting ka jong blai takara kumi khun ki jong blai ngiran kam long ki khun ki jong blai ki ba tap de ka bor ba tap de ka bor ka jing klan ban yele persha ki jing tlot ban yele persha ki bor jing dum ban yele persha ki men sim ship tiang oh ngiran kam long ki break ki ba tap de ka bor ngiran kam long ki khun ki jong blai ki ba tap de ka bor om ki ba shep tiang han ki ba dap de ka bor om ki ba tlot han ki ba dap de ka jing klan ya ro it right ta ka dong don kam ban long ki khun ki jong blai ki ba dap de ka bor bat kam ju ka jing klan ngim de ban ai lat ki men shep tiang namar ka men sim ka bon nu blai ka di ka men sim jong ka bor ka chin ni gong ka tam na ka men sim ka bon nu blai ka di ka men sim jong ka bor om ka men sim shep tiang ni ka men sim ka bor ban yele persha e ki ta ki jing tlot baro ban yele persha e ta ki sur baro ki bon ki sur ki penduk men sim ki sur ki pen shep tiang ai pi ban yele persha ya kita ki men sim baro da ka bor ka jong blai dala ding imla ngin tlot ngin tiang dala ding ngin sep tiang ngin rit men sim ni da ka bor ka jong blai ngin long slur kum ba blai ong Joshua long slur ber kum taru ha ngin si ka tien ka jong blai kan pen kan ma ngai pi ba ngin kam long ki ba slur ha kan ka jinga ti ka jingi ha kan ka perthai ba slur hang no nget hang no yo bon hang no na u blai ya ro itra te ka ting ka jong blai ko ong shu ka balai kom no bat ke jong ke jing it oh habang ikran ye ke jing it nganong ipi kadi ka taka topic lani ka mat ka bajong ba mo larang ikran si phang ke jing it henry ngan shu shimling kot ha ni por kom ipi haba kran si phang ke jing it kalong ka khubor ka bajrong henry khindiam akwa ban pen ka mai ipi ka jing it kalong ka bran kam ka baring kong e ka jing it kalong ka baron kam ta kalong bangidon kam man it yo trai u blai jingi da ka bor jingi baro da ka jing mut khat jingi baro dekat dono cingi baro kata kadika hukum ke baning kong do ong ka ketian ke jong blai gidon ka man iet yu try yu blai jong a jong pi don ka man iet yu blai dekat dono cingi baro ko ki samla ni si tunginya iet yu blai iet dekat dono jong pi baro bu ning kong yu blai iet ning kong yu blai ha ka jing jong pi wat num iet gini ki ke jong pertai ma bu ki shadin henry tungin bu ning kong yu blai ka jing iet ka long ka baron kamba u blai u long ka jing iet ublei u iet ka perthai u IT heladi man yap alor ka ding phana ublei u long ka jing iet takrang yi kumi khun ki jong blei don kam ban yo ye ka jing long ka jong blei talong ubat blei bangin long ki brio ani ki banget ki badap da ka jing iet ban long kum ublei ban don ni ka jing long ka jong blei ka jing iet ka long ban kam ka baning kong ek aba kwa long pi ka jing iet ka jong ye ublei ka long ka ban kam kata ka long ban kam phila ban iet shrei no no ma phila ban kata ka jing iet ka jong pi no ka la ban hiar ane ka jing iet ka jong pi ya ki ek kelaban hiar handai kan mau ka ne ka wei pat wat num ai lat ba ka jing iet ka jong pi ya ublei kan hiar ai ba ka jing iet ka jong pi ublei kan scam kan ne kan nang ya iet shu ublei pinang ya iet shu ublei kan ang ya ki por gis ngi pinang la shu banang ya iet ya ublei ber kum ju rok jing ka ang ba ban iet ki paramarjan ban iet ki nong shun kan mau ne ka wei gidon kam ban iet ki nong shun ya pi ngam tip kan pi don ki nong shun ma ngam tip kan plan pi don ki ta ki ba pen mong pen men sao pi ne ki ba kran ben kran kho ya pi ba ki ba le ki kam ki jam ban pen mong ye ka don jong pi han ne ka ngakwa ban pi kan ne ka wei ka jing iet ka long ban kam ban iet ye kita ki nong shun ka jong pi ban iet ye kita ki balik sendiri pi try jisu da kran kata ban iet kita ki nong shun ke jong a jong pi kan mentor you la dang iet tang ye kita ki ba iet yang hai pi ong ka keten ka jong blema kan mentor you yones ma u tho ye ne ka shti ke jong ong kan mentor you dang iet tang ye kita ki ba iet yang hai pi re ke bang kwa pi ka long ba kum ki khun ke jong blai kum ki khun ke jong blai to ngen nang ban iet ya kita ki bales ndio yang ai pi to ngen nang ban iet ye ki to ngen don ka ne ka jing iet ma tingga jong blai u pol u tho skinong koren ma ning kong koren kan nga ba khat lai kha ban kong ter tan to phni u pol ukran shphang ka jing e
Pila ban le shibun ki baro tamala phimdan ka jing e long len ai pila ban ya lap pila ban ya thulupa pila ban le shibun ki hang tu ka khat bible ka kran shai pila ban le shibun ki baro han le phimdan pat ka jing e long len ai baro pila ban ya rap ki breo tamal phimdan ka jing e long len ai pila ban kran ye kita bele sni pi syukran pi onga syukran han re ngam et pat ye ki kata kalong no ka bamentoi ram han re ka jing et kalong ka baron kam bangin et ye ki ka jing et kalong ka baron kam ba bat ha ka ko khat bible hi ha ka ko nong ka bakhat la na koren ngkong koren ha ka khat bakhat du kong ba ka jing et ka jing kan man bat ka jing et han re ka ba kham kong san ne kini kalong ka jing et kajingit kalong aba kongsan kamo ai pi kalong ka topic la ni ka khubor ka bajrong ni nga skwa ban pen kamai pi ni ka por to ngin dap da kajingit ai ba kajingit jan pi kan roi ai ba kajingit jan pi kanang dap ba kanang slay mengila ban it ningkong e yo ublay ara pimpat it jana yo blay naru mta si tungnya it khamha shu yo blay bat ngin it ru ye ki paramarjan ga jan pi it e ga blay sni yo yang pi wanum it ang ki ba it yang pi hot kalong ke badai ru ban iet kita baik jangai pi henry pat ngiran kam ban iet ru ya kitu ki bales niu ya ka ching em jangai pi kata ka dei ke badan kam mo ublei u iet u kham iet tang ya kitu ki ba iet ya ublei u anga iet lut ya baro habo jisu yap lo ka ding phna u yap nam ta baro u kham anga yap tanam ta kita henry u yap tang ta ita la ne ini henry u jisu yap nam ta baro ka pen iba ublei u iet ya baro ya kiba isi ya uru ya kitu kiba bentiu ya uru ya kitu kiba sempat ya uru u lo dia baro lo dia baro terkadang ngi kumikun ke jong blai ngim dei ban bo kendon ban ongan tang ya ita ngam ma ngan tang ya ini ya ita ngam ringinem dei ban bo kita kendon bar khot ki dei kibam dei rekat kum ka ketian ka jong blai kibam dei rekat kum ka jinglong ka jong blai namar ublei lo dia baro terkadang ka kwa ban pen kemai pin ngi lo dia baro compare kile sni ko no compare pidan manum no bapen mong ipi la pen mong si sai pi jang ti compare han re tungin jet pan it tungin jet ban ong try ngan long kum me man mila it yang mila it ya perthai baro ngaru ngan jet ya ni kelenti bangan it ya baro kata kalong khendiat ka mga pen ka mai pi pang ka jing it ka baning kong it ya ublei jong pi ka don pi baro bu ning kong yu blei it ning kong yu blei ya kiwei bu sha ma bu sha shikan riang la ne bu shwa ning kong pen kan mau ne gawai it shwa ning kong yu blai bat haba phla la ban it yu blai phisala kin ban it yakini baro yakini ki baro and re kan mau kan gawai it shwa ning kong yu blai bu sha kwe shikan dong bu kwe mo nakata ka jaka ka baning kong bu sha kwe shawai pat ne bu ning kong yu blai it ning kong yu blai bat haba phla it ning kong yu blai sa it pat ken yakini ki paramarjan jong pi it pat ken yakinong shun jong pi it pat ken yakiwe dia kata kalong ka bangko pen ke mai pi sipang ka jingit kalong ka bron kam ha ka jingit ha ka jingim ka jang aja pi bat ka ba khadu ane ka ktien ka jong blai kom no bat ka jingle adkar kalong ka bron kam ba bat ha bangi pule ktin ka bible pareng kane ka jingle adkar ka mut ka ong sound mind mo bat ha banga pet bat ngawat kane contain sound mind katkum ka jing batai jong ki greek sound mind ka mut kata ka jingmut jing perkhat ka belong start ka jingmut ci perkhat ka baklan ka jingmut ci perkhat ka bakhut ka jingmut ci perkhat ka balong katkum mo kata ka jingmut perkhat ka ba ya bet habong sound mind hakting kasi ki ong le adekar kam da yo than ye kata kentien ka baka kentien pareng ko ong sound mind kamut ki don kam bandon ye kata ka jingmut cing perkhat ka bakhut ka ba bet ka berhenti hakmat jong ublai ya ro yo trai ngidon kam bandon ye kata ka sound mind kata ka jing khlanya ka jing mo perkhat jang pi banginang banjit bat banginang ban penya pher ke ka babha bat ke ka basniu kata ko long ban kamba ka sound mind ka jinglong adkar ka long ka baron kamba bangin long adkar ke ka babha bat ke basniu ran kam ban tip ban penya pher ma ke ka ba dei bat ke ka bam dei ran kam man so tho ma kata ka jing khlanya ka jing mo perkhat ka bor jing khlanya ka jing mo perkhat kumi khun ke jong bleng don kami kata ka jing start ha ka jing much perkhat ka jing start bangin nang ban penye pher ke ka badai bat ke bam dei ke ka pen so bhayu blei bat ke bam pen so bhayu blei takadaw ha ka jing much perkhat jangan pi ngidon kaman pendap de ki jong ublei ki bak kida ki bakot kum ka ketien ka jong blei takadaw ha ka jing much perkhat jangan pi ngidon kaman pensyong de ki ba pen so bhayu blei ki bakhut
ki badaya ro maka ting ka jong blai ka krani ka tan po Filipi mo Filipi kal nong ka pasau ka khot ka prau Paul tho ye gani gan tien Saul nong ka khot ba pran po Filipi ka omne ha ka ba wai no ko pra banget ki ki ba shisha ki ki bron buram ki ki ba hok ki ki ba khut ki ki ba iknat ki ki ba daya ro laron ka nu ka jing bham laron ka nu ka jing ro to pin perkhat ya kini ki ru ya ro itrai Upol ang perkhat ikini perkhat ik kamot ya ki jing khut ya ki jing ya ki badai ya ro kat kum ting ka jomlei ya ki badon buram kata ka sound mind ka jongi kata ka jinglong adkar ka jongi bangin perkhat baka ni ka jingmut perkhat jongai pi ka dei ban ya dei lan baka ketien ka jomlei ya ro itrai sound mind kalong ka bran kamba haka jingmut jom khat jongai pi bangin long adkar ba kai ka bangi perkhat gen kaman yo ka jing start Yon kaman klanya ka jimut perkhat mo klanya ka jimut perkhat bangin perkhat ya ka ke badai mo ya ka jimut perkhat jangan phi dan mono i mo ki pastor ki namla banu i ka bapi perkhat manga ma phi ngi namla banu i ka bangi perkhat hanre kan mau ko ni ka wai uble yo i ya ka bangi perkhat takadang don kaman baik pa ha ka jimut perkhat jingi ha ka donut ka jingi ha ka jimut perkhat jingi don kaman baik pa namar uble yo i ya ka tu ka bangi perkhat takadang don kaman long sound mind mo sutrat pada keten pareng sound mind bengen long adkar pa ya ka bangi perkhat yo bang ki pun mo ya ka basneu ka jimkhat yo bangi pun ha ka jimut perkhat jangai phi ki basneu nang phi ka takan penjat mo naka ka bapi perkhat hapo ka jim phi naka bapi pun hapo ka dona phi ka tin be kong ka mi shabar kadang ngi ban perkhat ba ngi ban pek ba ngi ban pikir ba nga perkhat ayu balala phi perkhat ya kata hi kan sekalalong ka bangin le ya ka ba shabar langim pen pau shabar ka bangi perkhat kadang ngi ban perkhat ba mo ka bangi perkhat ka jim khat jang phi ngi ban suthu ba ka pen subhan em yo ublai kadang ngi don kam don ni sound mind kum oi phi kat kum ka jing batai jung ki greek sound mind kamut kata ka jimut perkhat ka baklan intelligent maka ka baklan nang tadi ka bol perkhat ka baklan ka start ka jimut perkhat ka balong ka jimut perkhat ka bala ban perkhat ki badai kata ka jing batai mo takadaw komikun ki jong blai ngiron ka malong kita ki start ha ka jimut perkhat ha ka bangin yo ya ka jimut perkhat ka baklan ban perkhat bet tang ki jong ublai ngim de ban ailat ban pun ye ki besni wa ka jim ka jang phi tra kum khun ki jong blai ngidon kam ban long kum ki samla bat barok ba pe ni khbuar ngidon kam ban yo ya ka jimut perkhat ka be dai kat kum kamon ka jong blai namar ublai yo i ka bangi perkhat bat ngam tip ka bangi perkhat hanri ublai yo i ka tu ka bapi perkhat ka bapi perkhat man la ka por ublai yo i yanga ya phi ublai yo i ka tu ka bangi perkhat but penting kenapa baka tu ka jing perkhat ka jong pi ka jing pun ka jong ajeng pi po ka donut ka jing perkhat ka de banya de line bak ting ka jong blai penting kenapa ka bangi perkhat ka di balong ka bakhut ka makatin bli kong badero ka badon buram ya ro itrai takra la dangi perkhat pat ya ki jing sneu ha ka jing ka pi ngipun ya ki besneu ka tu hi kan sapen mi ya ki jing long ki ba shabar kan penmi ya kita ki bangi pun hapo ka donut ha ka jemut khat jangai phi langi pun ni ka besneu ka tahi kan pelongai phi bangin le ka besneu ana langi pun pat langi perkhat pat ya ki babha ki bakhot ki bade yaro kom te jemblai ya ka ta ken yi ngen le an pen so bha yo blai yaro itu kan ni kalong ka khubor ting ka jemblai ba ngai phle amat jingker khu to ble no yo ban ker khu ye phi amen